Dakawai ka jingmot baga jingkhanra ya ki kot kisla na ki nong bala barjala ki bala sata haka than sora borokawai bakan long ka bakhlan ka sanjuk ki seng mahalang ki badan rutli ki badai nagathan ki bahab asora civil subdivision haka khanre trigunai lar araja arpusan ki la mi shakmat ban khanra ya ki barjala ki patrai ha ki petrol pump ki bablash na guest house ki school bat kumjo ki patrai ha campus ka National Institute of Technology NIT hasat sopen Kini ki hindrut lagi sang ki kenthop ya ka hinyo trap National Youth Front HNYF Southeast Sora Circle, Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP Sora Circle, United Hinyo Trap Movement UHM Southeast Khasi Hills District, Hinyo Trap Achik National Movement HANM Southeast Khasi Hills District, Hinyo Trap Youth Council HYC Sora Circle but Central Rewar Youth Front. Hapadang ke jing khanra ha NIT campus site sopen hadien ke jingwan khanra bat be ki barjala ki bambyang ya ki kot kisla na ki wei ki benta jing trekam lawan mi ki bor pulet ha ka bakala dan ke jing akran ya pen inya Kamadian pat kala dan ke jing pen bet hapadang ki hinru seng bat ki bor ban beteng jing khanra pat ha ka khat pratare gunai lar arja arpusan har ringkat ki bor badai pet nakatanat enforcement wing ke Khasi Hills Autonomous District Council nakatanat labor ke sorkar jalla lem ki khot noyalam na ki seng ki betrei lang ha ka senjok lem ki bor pulet Haswa kene ke jing tengko bat ki bor pulet ke senjok ha ka jingyat khanra ha kene ke sngi ki la lap babon ki barjala ki mbyang ya ki kot kisla bat ke senjok ka benrap bat tang ha NIT campus ki barjala ki dan palat ya ka shispa san phongot senjok jong seng halang ang ni na po thai sora ni la bu ya ke sngi ke pemerintah ke sngi bang ya syong ya perkhat banginya yar banginya hagini ki dong ki thai le jong ti nilai her mta mak ni ki jang ki jakala jong ni ki dong ki thai ki badon ki jakatrei jakta ti haba nilai her nilai penbait nilai wan ka tu ka ni ki jakang nilai lap ki jakatrei ki baki banabar ki lawan ti na kani ka daw ka long baka pelong yang i bang jurek ni ka long bang ni i po ka jelas sam baki ladon ka tu ka ni ki jing khanra mender ha ki tu ki singi ki pladam ti na kaliang jong iru ni ham syong ki nilai awan mata kasngi banginya jurep i banginya i bakasyong kasnong kathan jungi andon haging menne kasngi te haga mangingi la wan hang tai po rai keteng bak ngila lap ya ki katu kan ngut ki mender mo akaba ni syam bak ki mendon ki kot ki sla ki bebiang le se nadu ka police verification nadu ki level license nadu ki profit te kidon ruwat ki bomdon wali ka ipik ru te yakini bro fat te mane te ngilai kren bat tu try bu pe ko kam tu te la sim ke jikit khli hidala dia bu ong ba un sapha no yaki te na kaleng jingi ru ke jing pha no iki tu mane te komut langi ngi la ya pen be su thu ba bu tu try bu pe kam tu te na kaleng jingi ru hakini ki sngi hi ban bobur ngindang li hi ban pe mo la ki tu ki pri ki dang don ne ki don shu tere mene hi kamu kila lum lu kitia kitar bo khoj kila mi baru tu try bo pe tu kam lo ban pen no sendan te ha ji ya tingi la ya ngila rung bar ha ka we ka jaka ka bangi poi pada ni poi sa po ka NIT te da kila poi po NIT ha tu ni syamba ki bun ba ki mender ki bon treng tu ka ba mangi ngila yo ekalis total jengki nongla ki badon tu ki batre hadu mata ki dong hadu sispa sampai nyumun te ngi la khot yaki bar khot bat ni la pe te ngi syamba kai kita ki kot sla ki joki ki ba ki don ki badon ya ka ki badon ki kot sla ki don ki bam badon bar kani kalong ka ba empat syai hadu mata te re pedeng ka ba mangi ngidang ya pe ki kot sla te ki don namar ki la don bun palat tekat ba nasyek we hadu we hadin waktu pada te ka apoi na kalian seki pulen te kilawan na kalian seki pupet tadi tinggi penbet bangi tikilai penbet bangi tikila sim na kawi karai bangi penbet lang ba masini kompat kamu na kalian jong lapor jong ki badi pet mo kum na kalian juga district council ki sakot lang dekat bangi bani penbet apa ki benta ba kuju du ini adon lang katuan mo ila batai na kalian seki mene ki ong inside don ka baki dapit bani apa na kalian juga lebih department na kalian tairu te hakabede baka NIT ka pamangi lawan ka long ba ngi dang
ya ka benta ka mangila sange no shwa bat singin kong pada te kemudian sadung don pada kata kacingnya kenduk lang kejungi bangin saya pej ke ka ba mangingin sengap aku ka singi ke ka ba makikin ai ke jing syai tisikintin ka ba mangingi don kalong ba ka ba mangingi mi ka pelong akan ka singi kalau kadau kalong ba kumbala mai phang hidu sharman meneki mo bat ku kene ka bala kamdei ka ba ngi ong le si ka ba ngi dak shu le dang mentai kani bentan re kumbana kapor hi ginju don hi naga liang mo ka baliang da ka badai naga liang jong kini ki badai personal mo naga ku shibuna ko babagi mentang don hakani ka senjuk jo kiseng te lese hakipor ke blalai ko nyimi tang kana ka wi ka seng ban khan rai kin mender naga kapor tingi bakane ka syam ke jing bat kibun gi jitho ki ba mangi ngela jupa hamtam sika district sel ba ki bi di benta tenrai kini ngi bakim kini kilong kisu sakut kimpoi susu te matangi apa kadu abang ya pai gi kini gi benta te namang yelong paradong parathain te yelong prolog bai itu itau mo para baya sa prashno prathau te nya kren nya kali kini benta te reng ya stu bakadon keju ka ne ka jing ka bang ngi kendu abang ya tep gi ngi kot kislan gi sakut te nakale jungi te bakadu ngi simlang ko ikarai ba bakadu ni kum ki kunhun seng halang ki badai ki kum ki no yalam jeng ki kunhun seng halang ba per jeng ka dong thai chini tingi le pen bet lang banginya penlong no ya kanika shatri jeng kanika sinjuk jeng ki seng balang jeng kanika dong thai te hadin bangile mi ya kanika benta hadin bangile mi ya kanika benta kalong ka bamangi ka da kawai kasur ka bamangi ngi kwa kalong ba ni kwa ya kata ka jing prisha balong ka jing song sngai kabenta kalong kumba ka nakaliang jaki bor badi khmi kila ai bor mo bai ki niki shnong ki thau kin pik benia bha ya ki bri ki barung ki bami kum nakaliang jong ki khli no sanchar haba ki rung ki nu ki bri khamtam ki mender haba ki rung ki shnong jaki kamot ki dei banda pen tikana yaki kata mo bakin hab banda sim ban register ki te kamo yaki niki mender ki batre yaki niki shnong te kan nakaliang jongi ni kentu yaki tu ki khli no sanchar baro ba pin sobha ba phi pinda ai kata ka jingpen itu na ka benta jong kini kini tre khanang ba kani kan wara ai ka jing singa nya ka sinong ka thau namar balai kumbang ui le se la da menta la de kisuan kisurung kisuan tang bala yo nong tre yo nong bala ba kham tat dor le singila ban ong te ha ba khadu kabu pada ka jingman na ka benta ka imlang ka salang namar balai tip ngim tip mo le se kumbang ui wat mane kitu ki bengila be mane wat ka police purification ka ba ki dei ban yo na ka sinong ka jong ki kimdon tingim tip sesnong juki tip yo le siki dikino punya bri kino tu kino lute la ni kunono kadi benta te kani kabu kejingma na kabenta ka syong sup syong san juga senong te ka sinong ru khnang bakan like na kini kurum karam kendiat kawi ka bam sngo bandon ban pasat ni kolong ba ha ka bede ba pek ya ka ni kapor ka bamenta ka don kapor ka ba kerdu kam hadu kata kan ka dong ka than ke jongi ten rei ka basngo lengo kolong ba hang ta po NNIT pat kini kinong belas ni mo ya kakam ka bale si ka bakidang la bantre daki para nong syong sinong ki jongi menong tenre hadu si spak san ko nyungut kidon hang tai ka jaka tikani ru kadai ka bangi ni sa ak le si kumya kani hakabede ba kata ka school ba antai ka na tiru le si mo na ka ikadaw ka pelong ya ka mo bakan tep ya kitu ki briu ki manabar ba klam da don kata ka jing ai kam lang na ka benta ki parodong ki parathan ki jongi namar ke ba mangingi ap khmi lenti kalong bakat kani ke school ba kan wanang ni kamu kadai ka ba mangingi ap khmi lenti ba kan dei kata kalat ai kam ai jam na ka bentai jongi ki nong song snong jong ka dong ka thai ndrei ndang mang tang yu i ba kalong pembanda perden tikani kalong ke ka ba mangi kum kino yalam jong ka seng kamun ni ngau sa ha ka umdum ka ba mangingi sothu ba hakanu ka rukom ba kata ka rukom ailat ye ki briu ban trei ban kata ha ka ba ngipej ba ki khasi jungi kimdon kata ke caka kidon le se tang khendian ngut ladangi phai bangi pe jung kalong la ko munu komut ki khasi gindon tang ko 100% ndrei kumba khandai 100% komut ki bamangi pau ngilap kat kum kitu ki list ki bamangi ngilayo namar balai kani kani ka benta ka ba ngingi don apdengka jing ayu ndian kadon ta ka baide bakini ki benta ka ba mangi ngisyam hakani ka dong ka than ke jungi ngisyam ba kadon sibun ki ba mangi kum ka senjuk ka ba mangi ngidang bu akhmat ka ba mangi ngidang ya akhmat den rei le si lada mangi mentangi penpau no kata ka benta ka ba sa kita ki agenda ki bedang sa le si ki bal aban long ki
agenda ki ba khamhe bagi degi agenda ki ba dei dau ba dau san na ka benta jong kadong ka thain ke le si yo le si kadon ngono ke jing su thu bak jing sha ya lam bakla ha nur hanu te kani ke le si na kalian jinging ni shuong ba nang ni khamat kamut ni sedang ye beteng ye ki wei pat ki benta ka be dei bat kinu ki benta ki be dei na ka benta ban kentiu ye kadong ka thai te kawi ka kerwo ka basai ka bana kalian je ka senjuk ka bagi pha ka long ba kumba ka sarkar hi kala pelaj ya kini ki bor ki bedai ban pentrikam ndrei kini ki bor tor khoi kim sim la trikam te ngi ong ba sashi sin pat mangi na kalian jungi mangi penpau ba kumba ba mangi pej ha ka bedai bat KLP ka ba ngi kum kisang balang mo ka ba mangi judawana ka por hadu mentaru ngi bakamla ban petrikam tikane kade ka benta ka ba mangi ui ba ye kade jingi urung kertep jong ki mender seni kalong kadau ba hi kade na kata kadau da kade ke ba maka ba sarkar kamla ban ayingi ka LP bat rei kane kade ka kerwo ka ba ngi la ya penbe bangi la ay kata karai ba lada ka sarkar lada ka por la kam sngam bat haba mangi niwan ban ti jingkhang ban kersutia ban pan ne kata ka LP kamla ban ay tele si yo upoi uput ha ka ba mangi kum kisang balang ngirin hab ban mi syakamat ban penkendit ben riu pat ya ka sarkar da kini senjam la ni da kanu ka benta wal da ka sya ha kanu ka phang te tangkani kintien ka ba mangi ngi pha na kalian ke chungi kum ki nongyalam jong ka ni ka senjuk jong ki seng balang jong ka ni ka dong ka thai Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya